India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Te shim taïew ngi ong ba phi don ka jingshitom, la kham jem ha mynta? Mynta te nga la jem. Phi ïoh dawai ne ei, phi jem mynta? Mynta dawai, dawai phi? Don na doktor hi ka leit shim dawai. Oh, ngan bud ai dawai paidbah phi. Te kawei na kata hi ka jing. Dawai. Ïa ka jingkyrshan, jingkyrshan paidbah ka pynlong ïa nga ba ngan koit noh. Oh, da kata ka long. Paidbah ki la ïa. Sama. Te ka jingpang ruh ka jem na ka jem. Dih tang wei dawai kuli. La set pum. Set pum. Sngewbha ba paidbah la bun ha Bijou Cinema. Ki da jingthiah. Ki da jingthiah ban bud sha Bijou. Te da mynta kham khuh ha, te sien pat i ba kham tlot. Te sien ba kham tlot dia. Ta tang la kham pher, la pher bun ke. Kham khuh. Pher ruh la ïa jong ba kham khuh dia. Kham khuh. Te ki ka serial phi ong ba kano trai phi ong ba mar shu kut kane ka film Kajuk phin sa sdang biang. Te shu ïathuh ïa ngi khyndiat kum ka story kum kiei trai kata ki la plan. Story te nga la don lypa tang ban shu ïa shoot beit. Don lypa khlieh. Don lypa da dei por shoot la shu ïa shoot beit. Ïa shoot beit shnong hi em? Mynta te bun ngi shoot lang kumto ngi shoot ha shnong bad shabar ka shnong ruh Mawlai. Kwah ban pynkylla na ïa ki location Mawlai Mawlai. Ban pynkylla ma na ki paidbah. Ngi sneng ïa biang bad phi la shim taïew la ka film ka phi ka dang hit biang. Khublei shibun Marangbah.